Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup, ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District Unit, menta kasngi ka Sautrik Unai Leber Arajar Arpuway. Kalabo sendan da ka jingmaham ka bajur Shabaro ki Rangba Shnong Haribhoy District bakimday ban ay NOC lani ki residential certificate shiki barjalla ki bawan buhay ne wantray balla shiki Shnong bapher Haribhoy District kaseng kalamahamru halor kani ka jing ay NOC lani ka residential certificate shiki barjalla kadai hadin bakalalam baladon ki Rangba Shnong ki bapendon kambakla ya ka ikhtiar jongki da ka ba ay kulmar ya ka NOC shakibar jalla ki ba wanshong wai lani wan bella shakishnong bahab hapo ka Ribhoy District habakren chikilat pathay khubor menta kasngi hanong po u Information and Publicity Secretary jong kaseng FKJ GP uba Ricky Majau harengkat ka jingidon lang u Education Secretary uba Gabriel Sun u Assistant Information and Publicity Secretary uba Banroy Waalang uloong kumbakalong hadu menta kaseng kampat kwa ban penpa perthai yikishnong ki baai NOC Kulmar shikibar jilla bat kaseng ka bo shwa da ka jingmaham ka bating bala da kishnong gidang peteng ban ai NOC shikibar jilla kum kaseng kambanse banshim da ki wai pat kilat ki bating wa banong ba khamtam ni kirang pasnong ba jumlien ban ai NOC ya ki dakhar ki ba naskiwe jilla buan bahai snong hak kene pedong boy bat jelahi beroi nomor ba kadang mi isi idang iba jingon poi jongki mender idang gun sakne ka bri nutrap bri itungi ba lembah kecing ai NOC jongki ni kirang basnong ka penlong ya kibar jela ba kinyo long try hakane jela jongi dengan iba hakini kisi keliat nimkwa pa teng ikisnong kiba ilalap kita kisaki kiba ong ba bala ai NOC ya way na kidkhar kadu ba layo ban apply ya ikut sela berprinsisa bende unong sok jog jela mehlea te punta nga khot ngawer ya ki perlok sama jog gidong snong ba per ba finisim kia harlor kene ka influx ke ba kaban kata ya kemat yong tung kejadian dia kujungi squad ban ong kuni kiniat ba kanlong ru kecing persuto ikram ba snong ba kimde ban ai NOC shu nang nei sakman ya kibar jela kiba wan song wai ngane kiba wan song snong hapo snong ki thau jongpi ada kaseng kanlap nang nei sakman kaseng kasim ik sinjam joka ban pet halor kane abai de ba kane kejing ai NOC jong kirang ba snong ya kibar jela kiba swan sawai squad ban ong kumne ba ya phi sia kirang ba snong jongka dong Ribhoy Brokwe nakaliang ke FKJP North Khasi District kaperem ya kijing ai NOC Kulmar jong dirang basnong habun izaka nilalap da kijing lap kijungi hipoi sumi put ba nimi sakmat benongi dirang basnong bansange da bana NOC ya kibar jela kibuan buhai snong hakisno kita jongpi nakuturi para samala kilap aba galong kita subha bakin kontak lani bikin pak di kubor sa kinong ilam jongka FKJP North Khasi nang ba kaseng kanyo bersim ni kelinti bersenjam berlet yang berdekam di gua seban ongsu ya ki district administration ru bakin sobha berpengor habai de bikot isla kiba kirang basnong ki ai te supwa ban ong khliat ba namar ba ki ai ki kot ki bala ai na snong ka district administration kan have verify te kunta la ong ikwa hi ban ong ba nang ni sakmat baga district administration kadai ban pek ha ban pek ngor ya kilkom ai kot isla ban prisisa bo unong song snong jong ka jela megalea te ni na kaliang KFPJP North Khasi iskwa ban ong kunta hi ba sajisin an ban biang ba ya kirang ba snong ba kimde ban ai NOC su ya kinong songwai nang nei sakmat balada kidang ye biteng ban ai NOC nei sakmat ada kaseng kelap kan simik senjam hadu ban poi sauput
ba lapan ay naging pristom daging pun saja lem kita baniada ya keri kabri nutrap nginom te kada impoy sunung put